hakani ka kanti ngasngo ngalalong shisha kaway na kibla karkudu blay mangan yo kat kani ka lan ka kabuksian pangan aya phi baro ki baju pet ikani ka channel ki baju pet bat snap ya ka ai ka bakani ka channel ka ai khobor shapi akwa ban ai phi kita ka jing ai khoblay Christmas kaba sabun ka Christmas kaba yaisha ka Christmas kaban yama parabriyo ka Christmas kaban pet ba kandon ka jing shong suk shong shngan halaki yeng kisem hakum ka de kapor nga de kuntu khamtam lile ye ki khon samna jo kari ba e chungi sngop ha pet ba kani ka Christmas kan de ka Christmas chong ka jing ai ngo ya ki tu ki ars nem ki bala let ki bangila len shop how to klam ngangen ba phi baro phin shim ye kani ka kabuk siat ban ai ngo you blay ban pandem ha ka jing duai sngop ha pet ha ye la de what it kya lumar what ya mai what is show what nya kali nebai la da philaman tang da gini ki kantin tang da ka jing sngop ha suda nga ai phi ka kuble Christmas ka bakarpang nga ai ru ka kuble snem thamai ka basuk i phi baro bat ngangen ba news nem ubon wan uble un ai ni ka jing the pahu pahai ka banyarap ye ki long sem bakin kentiu ya ka imlang ka salang baki long sem kin yo ka kamai ka chi ki bobit ka biang ka baro ki arsnem ki baladem ki lalong ki basngausi ki bakthang bat ki bapon ki ching e nakaliang ka chonga ai ko ble ni phi ka snem thamai ka basuk nakaliang jong kalai play ram rajar ngam constituency ngai ko ble Christmas phi ki pa jong ka megalia pro ko bai bat snem thamai basuk ai ba ka snem kan long ka snem banyo ya ko ka kya bat kum choro banyo ya kamai ka chi ka biang ni phi baro ai ba try ka jing so udalam ni ka bangi baro ko ble shima